play pi baro sa shisin ni pidang subhaya pi sha ka program la wei ki hep jeni kapang mangan kren mentakas ni kedai halor ke rukom yo jing shenya kat kum ke jing sakhi na ki kot khubor ni yo I ba ka jing sha thambor ka jong ki khilung khana kla nang jele ka nang mi isnan kani ka pin I ba ka long ka badan kam hado kata bengin kren shapang kani ka phang tang shisin henry barabor habang ikran shapang ka jing sha thambor ki khana ni jus ngau bet dan ini perkat baka day ke balaban le tang da kibriyo ki baki kena kim ito la ni kidan jinga day wat tang hakini kindiat smiru ni yu I ki kubor jing sha thobor ka jong ki kena ha ka bang yu I ya ka jinga day ha pedeng u ni ka nong thobor bat inong sha thobor bat kat kum ka jing bo jing tho na ka National Crime Bureau records ka pen iba khandai ko 100% na ki nong thobor ki ju day bet kibriyo ki baki kena ki itu pat ki shania gidon kam ruban sung tho bahabang ikren shapag ka jing sha thambor ka jong ki kena la ni ka jong nu ruban chu shim kulum kam chu day ka accident ni ka bashu jaring khat henre ka day ka ba u ni ka nong thambor ki la su bu lupa dimentaras ni ngakwaban pen sha jing mut shapang ka ni ka phang ka badan kentien phareng ki ong ka grume kabade ka rukom penbi grupendan kam da u ni ka nong thombor bat kring ye ikna pendan jinge day tang ba ki pha ban buri ya kata ka jinge day jangki kani ka rukom pen kring ka don hadu hendru benta ki ba u ni ka nong thombor ki jupendan kam ban yo ben ngok bat thombor ya ikna ha ka baning kong u ni ka nong thombor ki ju swar ni petho ya ikna ibalong kumno kuman shuai nuksa ki pet la ikna ibadon ka ju sngo be im ler ne ibam sngo yaringkat pat ki we la ilong ibajar ne ibam nong scam ha ga jimut jim par khat halade ki nong thombor ki petho ru la ikna iduna ka jingalam ne yeng na sem ne ibam jia kren ne khana pha hayeng hasam kabaar pat kalong hadien ba lapet ho pha un ne kanong thombor kiwat kilat kilinti kumno ban yo ka jingshanya na ikhna lanye na ki bahayeng ba sam chung e da ka balong jing tip shphang ka jing long jing man ki jing dan kam chung ikhna bat kumno ban pendak penbiang yeki kin pendan kamru da ki kentien ki besngo I ne ki ban pen khnang banyo jingshanya na ikhna kabalai pat kalong ba anda u ni kanong thombor kila yo ya kata ka jingshanya bat ka jing tip shapang ikhna kinyale kat bala ban penbiang bat pendap ya ki jingdan kam ki jing I kita ki jing pendap penbiang kila banlong ha ka rukom jong ka jing ai sobha ya ka pisa ka phone ka jan ni kinu ki tiar kiba la ban pen kemen ya ikhna ki jing pen biet kala ruban long ha ka rukom jong ki kentien pen ro kabala ban pen so tenat ya ikhna kabasau kolong ba u ni kanong thombor ki sedang bante ya ka jing e dei ba kerpang jong pat ikhna khnang bakin la banyajan bat shania tang yeki ha ka ba ikhna ila banyajngai na ki bahayeng ba sam la jong nalor kata u ni kanong thombor kinyale bandon tang paramaki kuban shuai nuksa kala ban long ya ka jindit shaw ya gi khna na ka jak khre kon banyalam ka ya I shaki jaka bchngai ne ban shwe shongkai haki jaka bakinja pat kum ta ter kebesan pat kalong bahaba ikhna ila shanya teli ya u ni kanong thombor hangni ka jing sha thombor kala banja ka jing sha thombor ka banikong kala ban long ha ka dur jong ka jing baklak ta nang tapan ikhna ila ban sha pin biet da ka ba u ni kanong thombor kin stang ban kren pin I ne tho khana ki balong khlem akor bat kta ha gurukom ka bamte bat nang tapan kala ruban poi sha ka jing sha shokha jubor ya ikhna kabakadu pat kalong batte lakam baron pensap jar ye ikhna
nang inum ya thu brio u ne kanong thambor kin keno bak e ka balaja ka dei ka jing bakala ne ka jing le ka jing ikhna kinong thambor kilaru bantak ya ka jing shisha jong ka jing thambor da ka ba ong ha ikhna ba ka dei ka jing le kai ka ba buri tang ha preng ka jing ki pat kim dei benya thu yanu ru ishphang ka e ka balaja u ne kanong thambor kilaru ban penting ikhna da ka ba bernyan man pen sawi i da iya thu hanu ru kinong thambor kilaru ban pendan kam da ki we pat ki boy da ka ba kren pen sosin e yele dia kanang ba ikhna in snap jan bat ba kinong thambor kinyo ban te la kam ya ikhna kini kilong kita ki hindriu teli ki kendon ki ba ngi kwa ba pen su thu bat pen long ki ba husiar kani kamut bangin pet mat snio no yaman ki brio ki ba le bha yangi Henry ni dei bani kai ki khna ba petho la dadan kinu ki jingta ki ba pen so tanat ki pat bakin so tho ki da kishin la dadan ke ke bakin so shngai ni dei ru bani kai ki ba kin so tho bat bakin ya tho ki brio ba ki la hela san ba ki la banyarap ki kum ki bala hela sanru miran kam ban husiar ya kalit kawan ka jong ki kon ki kiti jongi na ka benta ka jong shan ka jong ki sakawe nga kwa pan pinshai ka lomba kani ka rukom pinbien ka la ru banjia ling baki kor internet dani social media lada pi kwa ban tip company shphang kani phila ban let na ka ling harum lada pi kwa ban twa jing mot company la ni pidan ki jing kili phila ban board ya ka Faith Foundation ha Facebook bat ha Instagram bat ban tip company shphang ka kam jingi phila ban let sa ka website ka faithfoundation.org bat nga kerparu ba pin kershani ni da ka ba pi like pi share bat subscribe ya ka ni ka channel ka jingi na mo pinyo ki jing tip ba mat ka po hapo ka screen jong phila ba ui phone numbers ki ba phila ban phone phila ro ban snap ya ka ni ka program lawe ki hap jingi na All India Radio lani na ka app news on air man ka si sa jan ha ka por kandai at home sta ha ka bani pit snap shphang ki phang pa pher ba ye day bat ki khna kastang na nga bat phi kum no ban wan ra ya ka jing shong suk shong shnai ha ka em lang ka salang kuble shibun